khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki lai shnong kata ka Demnar, Uro bad Mariam ki la pynrem jur ïa u Bah Derming Wanniang uba la kynnoh khlem nongrim ha ki lad pathai khubor ba u la shah shoh shah dat bad byrngem byrsit ha ki paidbah shnong ha ka shnong Demnar, South West Khasi Hills District. Katkum ka jingpynshai jong u Bah Cornelius Thongnibah, u Sordar shnong Mariam, bad u Bah Baksinglan Lyngdoh, u Myntri shnong Uro, ki la ong ba ha ka jingshisha kam don kaba kum kata, hynrei na ka liang ka VDP bad ki bor shnong ki la shu bishar bad tohkit ïa u katkum ki kam ba u la leh. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ka jingkem jong ki lai shnong ïa u Bah Derming ka dei namar ka jingdon kti jong u bad ki lai ngut kiwei pat ha ka kam tuh masi tuh blang, kaba ki paidbah ki la thwet da ki bnai, hynrei ym lap ksai ei ei, bad dei ha ka miet jong ka 13 tarik u Jymmang 2025, ki samla shnong ryngkat ka VDP ki la ïoh ban kem ïa u Derming Wanniang namar ka jingleit rung jong u ha kawei ka kali hajan ka ïingmane Balang U Blei ha Demnar, bad ha ka jingtohkit u la phla ba u dei ma u la ju mlien ban leh ïa kitei ki kam. U la pynshai ruh ba ka jingkynnoh jong u ïa ki arngut ki riew rangbah ba ki la shoh ïa u, kata u Bah Shanbor Paliar bad u Bah Meljohn Paliar, kim dei kumba u la kynnoh. Kumta na ka liang ki lai shnong ki la pynrem jur ïa u Bah Derming Wanniang halor ka jingthok bad ka jingshukor ka jong u. Nga dei Bah Cornelius Thongnibah, ba nga sah ha Mariam, bad nangta nga dei ruh kum u sordar jong katei ka shnong Mariam. Te ngi wan lang hangne ha kane ka por da ka jingsngewkhia lyngba kito ki lad pathai khubor ba la pynmih da u Derming Wanniang, lyngba katu kaba ngi kum ki nongsynshar shnong ngi la pyrshang ban bud dien, ban kylli, ban tohkit halor kito ki jingjia ha kato ka janmiet 13 tarik, ba ki samla ki seng VDP jong ki lai tylli ki shnong ki la ïoh ban bat. Te hynrei hadien pat ngi ïohsngew pynban ba ka long kaei kaei kaba ktah ïa ngi kum ki nongsynshar shnong, kaba ma ngi hi ngi pynbor ïa i ban pynphla. Ta ka dei kawei ka point. Bad kawei ruh, kat kaba ngi la pyrshang ban teh lakam ïa ki paidbah, ïa ki paidbhur kiba la bitar shane shatai, kiba la jah, kiba la sohsat, kiba la byrngem byrsit ruh ïa ki, bad ki la pynpaw ruh ha khmat jong ngi kum ki nongsynshar ba ngin shoh, ngin bom, ngin pynïap. Te hynrei ngi kum ki nongsynshar shnong ngim sngew don hok mo ban leh kum kata. Te ngi la kwah ban da kylli, ban da tohkit. Te hooid, ngi la ailad ha ki seng kum ki VDP. Ngi la hikai ruh ïa ki ba phin kylli, phin tohkit ïa kaba dei, ym dei ban shoh ban da. Hynrei ma i pat i pynpaw pynban ha ki lad pathai khubor ba ma ngi ngi shoh, ngi dat, ngi bom ïa i. Te da ka jingsngewkhia hi kane ngi hap ban wan lang ha kane ka media, ha ki lad pathai khubor kum ka dak ban pynshai lang ïa ki paidbah kiba ïohsngew, kiba ïohi bad peit ïa kane. Kam don kum kata. Kata ka dei ka jingkwah jong ki. Kumba ma ngi hi ki nongïalam shnong, ngim lah ban shim ïa ka rai kumno ban pynsuk ïa ki. Namar ba ma ki ki dei ki briew kiba khlaiñ ha kaba jubab. Bad ki mih ruh bun ki jait ki kam sniew ba ki leh hadien ba ki la ïoh ban tohkit lyngba ki volunteer. Bad kumjuh ruh ha khmat jong ngi haba ngi rah ha ka dorbar hall, haba ngi la pynlong kum ka jingbishar ïa ki ban pynsmai ruh ïa ki ba kin phla hok. Te ka jingkhlaiñ jong ki ka la pynpaw shisha hangne ba ha ki lad pathai khubor hadien jong ngi pat ki pynphai kylla kumne. Te ngi sngew ban wan hangne ban pynrem jur ïa kum kine ki briew. Ngi da sngew ruh ban kyrpad wat ha ki bor jong kiba dei peit, kum ha ki tnat pulit, kum ba ngi la wan buh ban aiti ïa ki lyngba ki jingbymlah jong ngi, namar ba kumba nga la ong mynne shakhmat, ka dei ka kam kaba kine ki briew ngi sngewmat ba ki dang don bun ki kam kiba sniew. Kam dei tang kine kiba la phla bad ngi, kaba ki la pynpaw bad ngi. Wat la ki la kren khuid bad ngi ba ngi ong kam don shuh, ngi kwah ban kylla kaba mut, ngi kwah ban ïehnoh ïa kine ki kam. Hynrei ma ki ki la pynpaw shisha ba kim dei ki briew ba la kren khuid. Te kumta na ka liang jong ngi kumba i sordar jong ka Demnar hi ba ïa don lang ha ka miet kaba ki samla ki la ïoh ban bat. Kane ka por na ka liang jong nga kum u sordar hi jong ka shnong Mariam te nga pynpaw hangne ba nga kyrpad na ka bynta ki tnat pulit kiba ngi hi ngi la wan ai ha ki ïa ki report katkum kaba ngi ngi la bichar ngi la tohkit ïa ki. Bad kumba nga la ong naduh mynne ha khmat ba ngi lap ba kine ki long ki briew kiba kyllaiñ. Te ngi da sngew ban buh ruh ïa ka jingkyrpad kaba khia na ka bynta jong ngi kum ki nongshar shnong khnang ban lait na ka bynta ki jingma kiba bun ha ka ïaid ka ïeng jong ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta jong ki. Bad khnang ba ma ki kin kylla kaba mut te ngi da kyntu tyngeh ïa ka bor kaba dei peit ba kan tohkit bad kan shim bishar kham bniah shuh shuh khnang ban lap ïa ka jingshisha bad ban ïoh ruh ban pynkylla kaba mut na ka bynta jong kine ki briew. Ïa katei ka jingkynnoh jong i Bah Derming Wanniang ba la shoh ba la dat ïa u da i Bah Shanbor Palia bad i Bah Miljon Palia. Te i Bah Shanbor i don ha katu ka sngi te hynrei ngi khlem ïohi ba i ktah kti i shoh i dat ïa i. Bad khamtam eh itu i Bah Miljon im da dei ruh i nongshong shnong ha ka shnong ha ki lai tylli ki shnong jong i, i dei ba sha jngai. Te im da don ha katu ka sngi. Te ïa katu ruh ngi sngew ban pynrem namar ba ka jingthok ka jingshukor jong i. Te tang kumta nga kwah ban pynshai ïa kane ka bynta. Na ka liang jong ngi ki lai tylli ki shnong kiba dei na ka shnong Mariam, Auro bad Demnar. Ngi wan hangne ban pynshai paidbah ha kaba ïadei bad katu ka khubor kaba na ka liang jong Derming Wanniang u la ïoh ban ai ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ngi ki lai tylli ki shnong ngi la shoh, ngi la dat ïa u bad ngi la bom ïa u bad kumjuh ngi la byrngem ïa u. Te ha ka jingshisha kam don kaba kum kata ka jingleh ka jong ngi na ka bynta jong u. Te na ka liang jong ngi kum ki lai shnong ha kaba ngi la ïoh ban shim ban tohkit ïa u ïa kiei kiei kaba u la leh. Ka dei tang kata hi ka bynta, hynrei ban ïa kiei kiei kaba u la kren hangto kam long kaba dei kumba ma u u la kren. Te ha kane ka por nga sngewkwah ban ai ka jingpynshai paidbah ïa kane ka khubor kaba na ka liang jong u u la ïoh ban pyllait paidbah. Te na ka liang jong ngi ki lai shnong ngi don hangne ban sakhi bad ïa ban kren ïa kata ka bynta. Te ngi sngewkwah ban ïathuh kumne ïa ka jingshisha baroh naduh kaba sdang jong kane ka jingjia. Ha ka jingshisha ha katu ka miet 13 tarik jong une u bnai May. Te ha ki por 8 baje 80 minit ei ei na ka liang jong ki samla kiba don ha katu ka shnong, kitu ki shnong jong ngi kaba dei hapoh jong ka shnong Demnar. Te na ka liang jong une u Derming u wan ha ka jaka kaba don hajan ka ïingmane Balang U Blei Mariam. Te hadien nangta ki samla katba ki ïa don hangto hapoh ïingmane ki la mih ban kylli ïa u, u mut ban leit shano. Nyngkong u shu ong beit nga bakla lynti kaba nga leit. To ki shu kut tang kata ki samla ki shu buh noh tang hangtai. Te hynrei hadien da ki la pyndep ki kam ki jong ki hapoh jong ka ïingmane, hadien da ki la mih na kato ka ïingmane, ki lap pat ïa une u briew u don hapoh jong ka kali. Bad haba u don hapoh jong ka kali, na ka liang jong ki samla ki la pyrshang ban tohkit ïa u, u mut ban leit shano, te um da shai ka jingïathuh ka jong u kaba nyngkong. Te hadien nangta na ka liang jong ki samla namar ki shem jingeh, ki khot ïa ngi ki nongïalam shnong, te na ka liang jong ngi ngi la long ki ba kloi ban leit ha kato ka jaka ban ïa peit ïa kata ka jingjia baroh. Te hadien nangta ngi wan ha kata ka jaka, ngi ïa peit, ngi ïa kylli jingkylli ïa u. Bad haba ngi la pyrshang ban kylli jingkylli, nyngkong um da shai ka rukom jubab ka jong u. Hynrei hadien haba ngi la pyrshang ban bud dien bha, namar u shim beit kata kaba ong nyngkong nga bakla lynti. Hynrei hadien pat u ïathuh ïa ka jingshisha, ngi ong haba phi bakla lynti khie leit noh. Khie leit phai noh na kane ka jaka. Te hadien nangta pat u ïathuh u ong em namar ba nga ap ïa kita ki masi kiba la teh. Te hangta ka pynkyndit ïa ngi shuh shuh, hangta ngi la pyrshang ban bud dien biang. Bad haba ngi la bud dien, ngi tohkit bha, ngi kylli bha ïa u. Hadien ba ngi la ïa wan bun ngut ki paidbah hangto, bad shnong Mariam, bad Demnar, bad Auro, ngi la ïa bun bha hangto. Bad haba ngi la pyrshang ban kylli hangta kein u la phla. U phla ïa kita kiei kiei kiba u la leh, bad u la ïathuh ruh ïa kita kaba u ju tuh ïa ki masi. Bad hadien da ngi la kylli bniah bha ïa u, ngi pyrshang ban tohkit ïa u ba ki hato phi tuh marwei ne phi don bad no. Hangta kein u phla sa ïa kine kiwei pat. Haba u la phla ïa kine kiwei pat kiba dei napoh jong ka shnong Mariam, Te na ka liang jong ngi ka shnong ruh, ki lai tylli ki shnong ngi la shim ka jingkitkhlieh kaba kham khia bha. Bad ngi la pyrshang ban bud dien bad ngi leit ban phah ïalam ïa u ïa kita kiba ïadon kti lang ha ka rukom tu. Te hadien ba na liang jong ki paidbah ki la bishar hangto ha surok. Te na ka liang jong ngi ngi la pyrshang ban sngap bha ïa ka jingbishar ka jong ki. Te na ka liang jong ngi ki lai shnong ngi la ïakren hangto, ngi la kut para rangbah. Te ngi ong ba ngin rah ïa kine ki nongtuh hapoh jong ka Dorbar Hall Demnar bad ngin shim ka jingbishar na ka liang jong ngi ki lai shnong ha kato ka Dorbar Hall. Te hadien nangta ngi la rah ïa ki hapoh Dorbar Hall bad ngi la shim ka jingtohkit kaba bniah bha. Ngin ym ailad shuh u paidbah ba un dang shim jingkylli. Hynrei ngi shim hi na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong. Te ha ka jingdon ryngkat baroh lai tylli ki lai shnong, ka shnong Mariam, Auro bad Demnar, ki ban ai ka jingbishar na ka bynta jong ki. Te ngi la shim ka jingtohkit hangto. Bad haba ngi la kylli bniah bha ïa ki, ngi ong hato phi ju tuh ne em ïa kine ki masi? Ki ong hooid ngi tuh ïa kine ki masi. Nangta kylli ïa ki blang ruh kumjuh kumta hi. Baroh kumba ki la phla ha ka surok, hangto ha surok hi. Ka mut ki la pynshai kata. Na ka liang jong ngi ngi khlem don kano kano ka bynta kaba ngi kwah ban pynbor, ban ong, ban byrngem ïa ki lane ban leh kano kano ban ong ïa ki ba kin phla jubor, kam don kaba kum kata. La ka long ha kano kano ka bynta kam don kaba kum kata, hynrei ngi shim ju tohkit beit kum ka shnong. Te hadien nangta ngi la tohkit bniah bha, ki la phla kumto hi kumba ka long. Te kin sha ki don ki paidbah ki lah ban sakhi ïa kata. Ym dei tang ma nga ki ma ngi kiba don hangne. Hynrei baroh u paidbah uba don hangto baroh lai tylli ki shnong ngi la sakhi ïa kata ka jingphla ka jong ki ba ki la leh ïa kita ki kam baroh. Bad hadien nangta ngi la dep ïa kita ki jingbishar jong ngi ka poi ka shnong. Bad ka jingkwah jong ngi hi ki kwah na ka liang jong ngi ki lai shnong ngi kwah ba ngin bishar na ka liang jong ngi ki lai shnong haduh ba ngin sngewthuh ïa ki kam jong ki baroh. Bad ynda ngi la dep nangta ngin sa aiti ha ki bor jong ka aiñ. Ngim kwah ba ka aiñ ka, ngin shu ai noh ïa ki ha ka aiñ namar ngi kwah ban tip lut ïa ki kam jong ki. Dei na kata ka daw ba ngi pynslem ruh ban ai sha ka aiñ. Namar ba ngi kwah ba ngin ïoh ïa ka jingshai kaba bniah ba kaei kaba ki kine ki la leh. Te hadien nangta ngi la dep ban ai kata ka jingtohkit ka jong ngi ïa ki, ngi la kwah ba kin batai, ki ïa batai, ki ïathuh hok. Bad ha ka jingkular ka jong ki ha khmat jong ngi ha kato ka por, ki kular ruh ba ngin ïehnoh noh bad ngin ym leh shuh ïa ba kum kine. Kine kiba la kular ba mynshuwa ki ong ngi dih kiad ba ki ong ngim dih shuh. Ïa ka kiad ruh ki kular haduh kata. Te ngi la kwah ïa kata, ngi la sngewtynnat haduh kata kata ka jingleh ka jong ki. Hynrei tang kawei ki don ki kam kiba ngim lah, haba ngi tohkit kim da shai bha. Te kata ka wanrah jingeh ïa ngi. Bad dei na kata ka daw na ka liang jong ngi haba kut ngi hap ban se, ngim ban se ban ai sha ki bor jong ka aiñ. Te hynrei ha ka jingtohkit ka jong ngi hi ngi kwah ba kaei kaei ba ki ki leh, kin ïathuh hok ha khmat jong ngi. Bad hadien nangta ngi la dep ïa kata ka bynta, ngi kwah ka jingshai kaba bha, kaba kham shai shuh shuh ha ka liang jong ngi. Kum ka shnong hi bad kum ki rukom jong ka shnong ka jong ngi hangto hi, ngi ju kwah ruh ba kin phla lut ïa kiei kiei kiba ki ju leh. Bad hadien na ka lar ynda la poi kata ka point kaba ngi kwah ba kin phla lut ïa kiei kiei ki jingleh, ngi kylli kane kawei ka jingkylli. Nalor kane ka kam tuh, ka kam dih kiad, bad kiwei kiwei, lehse phi dang don kiwei kiwei ki kam kiba phi ju leh ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta kane u Delning u sa phla ïa kane ka bynta ba u ong ba nga byrngem ruh ïa ki briew, u ong nga byrngem ïa u Ham Paliat. Ngi kyndit hangta. Ngi khlem poi pyrkhat ïa kaba kum kata ka bynta ba un leh. Hynrei u phla ha kata ka por. Dei hangta kane kaba pynlong ïa ngi ïa ka jingbyrngem ka jong u. Ïa kane ka khubor ba u pyllait ha ngi pat pynban u ong ba ngi phah ban phla jubor, hynrei kam don kaba kum kata. Bynta kiba kham shakhmat. Na ka liang jong une u Delning Wanniang, ngi la ha kine ki bnai kiba la dep, ki don ki bun ki por kiba ngi la ju, ngi ju, ki paidbah ki ju wan ud ha ngi ba ki don beit ki jingjah ki masi, jah ki blang, jah ki syiar, nangta bad kiwei kiwei. Te ka shu pynlong bad ïa ngi ba ngim ïoh kano kano ka sakhi kaba biang. Hynrei dei tang kato ka miet 13 tarik hi kaba la jia ka dei ka jingjia. Bad haba ngi la pyrshang ban tohkit pleng ki dei kine sha kiba ju tuh ïa kine ki tiar kiba ha kane ka jaka ba ka dong ka thaiñ ka jong ngi kiba ki paidbah ki ju ud na ka por sha ka por. Bad dei hangta kane ba na ka liang jong ngi ngi la bud dien, bad haba u la phla ïa kita kiba ïadon kti lang ruh, te ha kato ka miet hi ngi la leit ban kem sa ïa ki arngut kiba don hapoh Mariam. Bad ngi la rah ïa ki ha ka ïing dorbar, baroh lai ngut ngi la ïoh ban set ïa ki hapoh ka ïing dorbar Demnar. Te ngi la buh ïa ki hangto, bad ngi pynsah ïa ki haduh ban da shai, bad ngi kwah beit ba ngin bishar ha ka sngi 14 tarik baroh shi sngi, ngin bishar ïa ki da u paidbah nyngkong. Khnang ba ngin sngewthuh mano mano ngi kwah ban wanrah, kin ai ïa ka report lem jong ki paidbah ruh, mano mano ba la jah ki mar ki mata ki jong ki. Te hangto hi ngin ïoh ka jingshai. Te hadien ha kane ka 14 tarik ba ngi la ïoh ban bishar ïa u baroh shi sngi, ngi la bat ïa u ha ka jingshisha. Ka dei haduh naduh kine ki por 10 baje ei, ngi la pyrshang ban bishar ïa u nyngkong, ngi la aiti ha ki volunteer ban bishar ha surok. Te ki la rah ïa u ha surok, ta ki paidbah bad ki la bishar. Ngi la pyrshang ruh ban teh lakam ïa kine ki paidbah ba kim dei ban pynmynsaw ïa ki. Ngi la lah shai kata ba ngi khlem ktah kti ïa u. Bad ngin ym ailad ïa ki paidbah ruh ba un shim ïa kata ka sienjam ïa ka aiñ ha ka kti ki jong ki. Bad ngi la pyrshang ban leh kata, bad ngi la lah ban leh kata. Te kim don kano kano ka dak mynsaw ha ki, ha kaba na ka liang jong ngi ngi la ïoh ban bat ïa kata. Bad hadien da la dep kata ba ki la phla, bad Katba ki dang pynïaid ka jingphla ka jong ki, ki dang bteng kata ka jingïathuh ïa ki kyrteng jong ki bad kiwei bad kiwei bad kiwei kiban ïadon kti lang ha kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi haduh katto ka sngi hi kaba ngi la ïoh ban pyndep ïa kane ka jingtohkit ka jong ngi, ngi ïoh tang ïa ki saw ngut kiba la shim ïa kane ka, kiba ïadon kti lang bad une u Derning Wanniang ha ka kam tuh ka jong ki.